Uba CBSIM uba DU MDC baru CEM barim ka KHEDC haga shipho tarik ukala lengkan R1000 R paulai harengkat kinong bot pada kispangut kinong kersan ki Jong-u kilalai ban penyeso no elade berkaseng Bharatiya Janata Party BJP kabala penlong ya kate kecing pediang ngobha kasnong umbuda ribhoi distreng. La pediang yuba CBSIM lembat kinong bot ki Jong-u syaka parti BJP da kinong yelam bah khamat jong ka parti ki bakentup yu presiden ka BJP ribhoi distreng uba scam B Swen u state vice president uba Everest Marsing u secretary in charge ka BJP ribhoi uba Bubble Shooting lembat kiwe de kinong yelam bah khamat jong ka parti. Kumban syukdo uba CBSIM udayu MDC barim ka nongpo constituency na ka parti Congress berhadin kata ula mino na ka parti Congress ber house nam R1000 khatnyo ula penyeso no ilade ka parti NPP berulaya ai rengru haka election MLA house nam R1000 khatpra na ka parti NPP kabaula syarem no hauba meral bonds im hadin kata ula mino na ka parti NPP ber penyeso no ber ka parti UDP haka arpho santarik unailar R1000 arpho R berhadian katu katni benai ula mino sana ka parti UDP haka arpho lai tarik no pra R1000 arpho R bat mentau la penyeso no ilade lembat kinong bot kinong kersan ki Jong-u syaka parti BJP. Habakran hakatei kasngi uba CBSI mulai thu ka penlong yu ban mino na ka parti UDP ban penyeso syaka parti BJP kadai namar bau UI badon kam ban yadon lang haka parti ka babat ya ka bor sensar hadu akli du jongkari India lane ka central khnang ban la ban ai ka jingshakri ka ba khamha shikipai ba jongka constituency bat jongka jilla hi baro ka wei shushu ulo ongru habai dei ba ka jingi ai reng haka election jit nong mi khmat syaka yeng dorbar thau ain ka jilla kaban salong menta usnem R1000 arphaulai ula ong kasyong hakinong yelam jong ka parti BJP ladaki ibet yu ban ai tiket ban long kumu kertong ban ya aireng hakane ka election ulong ubala kloy ban pediang balada ka parti kam iben ukloy ban long tang kumunong trei bashir hem jong ka parti to hakane ka siteng jone ka sing sim ka kabu pan bana pajba ikipaj nong song chnong ki jonga ki bahaying ki bahasem ki jonga ki kha ki man ki parlok parajor ki baik ki bathoin ki parlok non tribal ki parlok karbi ki basyong basa apo ka constituency nongpo kumjo ro ka themri bhoi bro kawe nga so dei ban sim kane ka kabu ban bana kumne ha ka jinga lenti jinga nadu usnam R1000 lai nga yo I ya ka dur kadar jong Dr. Didi Lapang kum ukpa jong ka dong ribhoi bar ukpa jong ka Meghalaya jingi desi sha ubreu wi I jingai ban yalam ya ka jaj ban reu jongi ban wanra ki development Henry kat badang mi kisngi hakaseng kongres kim khenbru shu Dr. Didi Lapang nga tang chui I ba kim khenbru Dr. Didi Lapang nga mi no nakaseng kongres house nam arjar khatnyo bad hadin kata dagi jingmi lenti bale se kaseng kongres kamla shu ban yalam hakom badai kamtip ban buram ya ki rewang ba nga kermen bah kaseng NPP nam arjar khatnyo ngalarung da ka kermen ba ki bayalam kaseng NPP ru kin aga jing sekri kumbala persyang Dr. Didi Lapang Henry Pause haki khandiat snem ndang la rong hapo kaseng NPP ngai e gajing alam jong Konrad Sangma da perthan ya gajing alam jong Dr. Mukul Sangma haki por gi beldep bom khenbreu ya kino alam ribhoi jingi kino alam jong gari khasi ngasami no na kaseng NPP ha usnem R1000 arphowei but how ne usnem R1000 arphowei ngala mi no na kaseng NPP namarba kim nyau breu ya ki paj jong ka dong ribhoi jingi ki bakwa sisa ki bathang sisa ya ka development namar nga kumu breu wala persyang ban sekri kumu MDC ngla persyang ban wara ki project nga persyang ban wara ya ka jingdon kam jong ki pajba jong ka nongpo konstitusi bat kumju orga tem ribhoi kini ki breu kim sunyo ngala ban kedahang ne ngala pan nadu ka por jong ka sarkar umukul ya ka foot over bridge bat ka flyover po nongpo kanero kam urlong kim kwa ngala persyang ru ban penkre ban approach ya ka department concern ban wara ya ka nongpo town jingi ka babiang kinala biang kilenti kisingkin kata ka delang baka flood control ka ba arfu arklur kata ro kim pediang kim push ya ka project ban umdei tang kata kilara ro ya ka project ka mga persyang ban wanra ka mega food park kumbasan thau klor ngilara mars nuan ka sarkar NPP kata ro kim pediang ka jaga bikin ai po riboy lera ban sepoga ban la persyang ro ban wanra ya ka project ka bakaddu kata ka delang ka solar power project ban ya kendu ya gino yalam UDP da ka baong ba so bahaya kendu se ya gini gino yalam jong ka
jong ka company ki ba mut ban set up in a project ban ai kam ai jam ki beru jingi bat ban bit ban biang or kene ka than kiru kim tre man ya kandu te haswa bakan jot ngong ba ha mangan mi no balingin apsa ya kata ka seng yudupi ka bangi sugarman ka boong ila de bangi rilum ngi ijaj ban rew henre ki kam kim tre ban tre na kata ka daw ngam ban se ban ya thu i pajba ban ki pajba ki khot yanga yong balai pin susong ale persang ban alam ya kalenti ngi kwa ya phi ban tur seprang ban wan ra ka development po nong boy na kata ka daw haden bangala pej bnya ya ki jong long jaman jong ki nong tre jong ki parti befer ngayo ru ka jing selok ndai tang napo ka konsensi ngalayo ka jing selok ka caga district ngalayo ka jing selok caga state level nadu iba el hek nadu ba Ernest Mauri kum presiden jong ka state BJP ngalayo urbani kendu ya ki in charge jong ka north east kum Mr. Rituraj nak kata daw ka pen scamming ab ong ba pleng ka don ka connection ka ba scam ba nadu na Delhi hadu ha state hadu ha district bar hadu ka konsi nak kata daw ngachim ka ni senjam ka ba ngaya thu igi perlok ong ba hangta ka don ka lenti ka ba bit biang bat kata ka dai ka sang BJP nak kata daw hagane ka sing pen pau ka jing sokmen bat ka dak jong ka jingkermen balang ba ka sang BJP kan la ban ai ka jing sakri ya kata ngangadai ubreu ubakwa sisa ban ai gaji sekre kasong ha ka parti ka ai galat yang ngaban ile nganile be lada ka parti ka ong to ye tre ngai tre be naman ngadai ubreu ubakwa ban ai gaji tre lai ban pen klain namar ba nyu i sisa ya ka jing sak nyon ben ya ki nong rep ya ki businessman ka jing cha nyon ben ya ki khana school iba mio ka jaka ka popule ka biang ye i ba ha ka sang BJP ka don ka jing ye tre lang na kata ka daw ngadon ka sim ban ye tre ban pen klain ya kikti kamon kiti kadiang jong kaneka sarkar BJP